Kumno paralok baroh, te mynta sngi ngin ïa shet noh da ine i jingbam. Kane ka dei kaba pynkhlaiñ bha ïa ngi mynta ba long ka dei ka por khriat mo. Nga la shim une u melon seed, kaju, une u almond, bad une pat de u dei u gund. Da phim ïoh utu nai shim ruh long hi bad ka ghee. Kine baroh khoit nga shim 50 gram. U melon seed nga shim 25 gram. Kane pat de ka dei ka sunth, u dry ginger. Une u best bha por ba khriat. Une uwei pat de u dei u coconut ba nga la dep grate. Te bad u ata. Te nga la shim ghee, ngin sdieh shuwa mo, ïa une u gund ngin sdieh shuwa. Une da phim ïoh ruh biang hi nai pyndonkam. Tangba da ïoh pat de u best bha une u bun ki jing mo tei ha ka met jong ngi da ngi ïa bam ïa une. Te da la sdieh mynta la phuh kumne em, ngin sa ïa sei noh. Hadien nangtu pat de sa sdieh sa une u almond. Sdieh mynno malam tu, tangba un long phuh mynno malam tu, sa ïa weng noh. Te u kaju ruh kumjuh hi, shu sdieh mynno mala. Sa ïa weng noh tu ruh. U snep kor te nai sdieh mo. Une u melon seed ruh la dep sdieh mynno mala. Peit une ba ngi la dep sdieh utu gund u la long kumne phret. U don la la ki jong ki size mo tu. Kine ba nga la dep grind baroh khoit. U almond pat nga buh tylli khyndiat, ngan sa batai hadien. Nga shim ghee, une pat de u dei u ata. Te ka ghee phi dei ban antad hi, ym dei ba kan tyrkhong palat ïa une u ata por ba ngi ïa shet. Une em jingbam da ngi ïa bam mynta por tlang em. U pynsyaid bha long ba mynta ka dei ka por khriat te ngi dei ban bam hi kum kine ki jingbam. Te da dep nangtu nga la ai une u snep kor mo ba nga la dep khrud. U snep kor te ngim donkam hi ban sdieh, ngi shu la sdieh beit kumtu hi ha u ata da u la ih u ata. Te mynta ngan ai noh kine ki dry fruit ba nga la tliat mynno mala, ka khlem tliat ni bha re, ngan thep lut baroh khoit. Une u dei utu gund uba u la long lang da u la ïoh jingheat mynta em. Kan sa khleh bha. Dei ban khleh bha bha kine ki jingber baroh khoit. Une pat de u dei u dry ginger. Da la ih u ata em ngi dei ban pynrit ïa ka ding mo, ym dei ban pynheh. Da dep nangtu pat de sa ai ka shini kaba ngi la dep tliat. Te ka shini phi dei ban antad hi. Te la dep ai shini em, wat pynmeh shuh re ka ding, ka mat ih hi kumtu ha katu ka jingkhluit jong ka karai. Sei ha kawei ka pliang ba kan pjah mo. Kane ka la long nga la shna laddu kumne. Da phi kwah ban shna laddu long, da ym kwah ruh long hi. Shu ïa bam ha ka bowl ruh ka biang. Tangba da leh mynne pat long kham best. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.